Na Rympei U Hynñiewtrep paidbah Bri U Hynñiewtrep. Kat kum mi khubor balayok lum ki shipai jong kari Israel kila kam menta kasngi bakilayok ban siap yap yo hedo jong ki shipai jong kari Iran u ali shat mani ha ka jing her thma ka bahnen kasngi bar utei udeiru u weina ki bayajan bha par unong yalam ba khlidu jong ka Iran u ayatullah ali khamenei ha ka jing bodin ka basani bha kum tam maria yo ya kalat ka babiang kum ta ki shipai jong ka Israel kila khrwit ya ka command center ka bah Tehran bat kilayo ban siat yap yo ali shat mani ubade u hedo jong ki shipai jong kari Iran ka Israel kala pentip shu ba ha ka akam ba u shat mani u dei u khledo jong ka Islamic Revolutionary Guard IRG Corps bat kum juru jong ki shipai jong kari Iran